nga ai kuble pi ka kerteng ka kodor ke jong Jesus Christ pau try ka bentah kani ka por ka bangala ya sim kum ban siming ng Bible study legit na ka gospel ka kum Lucas ka nong ka khatway khat iwe do khat lai pat ka mat ka long kum no pandwai ya kani ka ju ka bentang ila ban sim na ka gospel ka Matthias ndul nong khandai khat lai pat kum ju nyul nong nyo khatway di hakani ka benta ka kum Lucas hangning i ka jinglek ki jong ki sinran ki jong Jesus Christ pan ong yo Jesus panikai yaki pandwai kawai ka bang sultanat ka long ba ki sinran ki jong Jesus wat lakila buat yo Jesus andre haba kim nang bandwai kim sularan pan ong kata bat ki lech yo Jesus pan ong Jesus sobha hikai yang i bandwai ka jinglong jingi ki brio ka long bangim ju kwa ban pediang bangim nang ngim ju kwa le si ban shai kai bat la da yo jingi kai le si ngim tre ban pendon kam yaki de ka jing sha ka long ba kat bang nang shai kai kat tang nang san kat pa ki bam tre ki kut ki jing san ban ju bab ya ka ni ka jing kerpat ka jong kisenran yo jisu u jisu hikai ka jing dwa u try ka bangi nang ka bangi tiap baro haba phidwai to ongko kpa jingi ba peneng long ba khoi ka kerteng jeme wan ka hima jeme long ka mon jeme ha ka kendo kuma peneng a hingi hala ka sngi ka jing bam jingi ka biang to map ki pop jingi na ba ngirung map ya bro ke ble sni wingi to ba jalam ngi se jing men shoy de sumar yangi na ka basni kani ka jing dwai ka bangla dwai ngila nang do dang khna pat ting sngau ma ka jing dwai ji ki khna de ka ni ka jing dwai ka bo jisu hi kai sinran ka jing dwai jong ki brio ki balakot se ka jing long sinran ka por barang ret da ong i ban dwai si po ngi ki ni san ti pat mele kum ni ban dwai pat finyo ki ron san li sin yak ti siang pan ka kwa ban ba ai phi san li ki mat na kani ka benta kum ka jing kai ha kani ka por ka benta kamar ka bring kong kalong ka nong rim ban dwai pat ka nong rim ban dwai ka de ka jing day hangni ka batai ya ka jing day jing badu play pat ka batai ru ya ka jing day jangi para brio pi in ka kti jonga kane ka long right angle pat kane ka benta ka ba seneng ka de ka jing day jonga badu play pat kane ka wai pat ka ba ta ka mai pat ka jing day jonga para brio tang syukan riang ka jing day jonga badu play ka jing day jonga bagi brio ka riang lani da ku mai pat lada ki brio ki yo iba ka jing im jonga ka riang kamot ka jing day jonga badu play kam bay lani lada ki yo iba ka jing im jonga ka bay ka pun iba ka jing day jonga badu play ka long ka ba bay tunginya pet ya kani ka jing day kamat ka baning kong ka bolong ka nungrim jonga jing dwai ujisu ongi ka senran haba phidwai ong ko kpa ukhat hi kai ki ba ken address ya oblek mukpa ngim laban khot kpa ya kat buri bai surak ni khot kpa tang ya bopen khai ngi habang ya da pop pibi gidon ke nong krong ngaso kwa ai pisang ai lesi ai ka dong ai ndrei umla bandawa namar don jing dei kapre khon pat khlem da pan ngai i duna muja duna ju tinga pen thi namar ka jing dei ngidon kam ya ka jing dei banong ki khon play mukpa bad ya kata ka bible kai sai kong ngidon kam ka jing khapat pangin yolong ki khon ka jong play ngilong ki bakin jado kanyam jingi ka long tang ka uniform ka bok ni phong na sabar ngala pa ni khoj man ta mga phong ka jan ka thamai dela ngam sup sma kumjuro inyam baro kilong ka sabar kabar tenrai ke de ka bakin jado bat kata ka bakin jado jong ha jong phi ni don kam ya ka jing ba thamai ya ka jing kapat jisu ong ini ku ni mosik bala kha na ka do ka long do ba ka bala kha na ka man siem ka long man siem wat ngau kendet ti bang ong i me ka dei ban kapat ye me kumnung ilaban yo ya ka jing kapat ngilaban kali ni don kaman priang yo Jesus Christ ka jing ai ha ka don wot yo anis iwe khat ar khat lai kong de kat ye ki bla priang ha u ha ki tola ai bor ki khun ublei kata ha ki bangai ha ka kerteng jungu
Kibala ka nagasnam, limne nakamon ka do, limne nakamon brio, Henry na ublay. Hakan ni ka jingdwa try, lapunan kamro ikagantin ngi, nga, plural noun, kamday singular. Kadkat ka ba ang kokpa jongi. Nang tak, kadkat ka ba lay, to ay hangi. Kamot halakas ngi ka jingbam. Nang tak kadkat ka ba saw, to map, kipop jongi. Nang tak kajo, kamataw siya diin, to what yalam yangi, si ka jing pensyoy. Kajing duay kamday kokpa jonga, ay hanga ka jingbam, map kipop jonga, what yalam yung si pensyoy. Henry ka jingduay ka ong ay yanga ay yangi yalam yangi what yalam ngi sing mensoy map yangi baro ka jingduay kamde yanga Henry ka jay yangi bat habangi kam kpa yaujo ublay kamut mga patpi ngilong si para how try ka jingduay try kamut ka jingaday tang jonga ublay Henry ka day ben longru ka jingduay kajing day jonga barkiwaypan bangila habang idway banam ong kukpa jonga day bangila banong habang idway kukpa jongi ngim jula bandway le sena do kadonut yagi bang yesyun bangi banongi kamut kajing day kapajan maha kabaya iit parasenran para bangit para brio kabay bulki so bagi senran shat mlien menya kaja kisat mudui iway pat badu Jesus Christ ubo ya kena kanong rim banong Petros Yohanes terter haba me dwai kena kajing dwai try ndai tang kajing dai jong me bat nga de kajing dai jong me parasenran kajing dai jonggi bat kiway pat Matiasan ar fly kong namalada me aingu ialah kajing aingu hagaduan hangta me ken mau yau perlok jong me udon iai ban mudui me eno hangta kajing ai jong me hakmat kaduan khilek no ru baminya sukshwa barto parlok jong me da kumta timen sawan aingu ya kajing aingu jong me ngidon kamanya suk ngidon kamanya penbai ngidon kamanya ma para brio para bangai ladang ngimut banwan sisa bandwai banong kukpa jongi kamat kabaar kabangila bin inung nikmut kadi kajing don kam hakad khat kabasan laya tuang ni bawan uparlok bat uni uparlok uwan udon kam jingbam haka jinglong jingi kibreu gidan artli kiai ngidon ka jingdon kam ban ngidon ka jingkwa nga don kam ja let's see they fikli jingkwa nga kwa ban pam do shaw mo ka jingdon kam ban ka jingkwa haka jinglong breu teng ni lap miet haka jing kwa ka jingi lau ble ka mon jing u ai wat ka jing kwa u bangai ka sam life nyo sa kong penban ka ba u bangai u kham dei ban dwai ka ba nga kham dei ban dwai ka dei ya ka jing kwa rei ya ka jing dan kam haka ka farsi wan perlok steng sinya kan kam ai jing bam yu ni utrai yung plia ka duli don ni ai la sayong kumlun le tang ka kalat ka long man lek sha u paramarjan pan keliang kijing bam no udon kam yu kpu padi au tau kpu lei ban pan kam ni kijing kwa ndai bu kwa bam kpu tau traying siteng miet em ndai ka kijing don kam ni dwai om yu kijing kwa ni dwai ya ka jing don kam tetapi kli ya ka jing kwa ni ko alut ya ka persai baro ko bai ndai u Jesus Christ ba tra hi kai ngi habang i dwai ni de ban dwai ya ka jing don kam kamat ka balai kajing tau hakane ka khot ka basan uni ulai uang kolok ya ai keliang yanga lai teli kikpu kajing tau kalong ukpu bat ka nambar kalong lai teli ndai ai lumo ndai pan lumo karwa em ukpu lai teli kajing dwai u jisui kai pakadai banlong kajing dwai ka badon kajing tau dan buan nengi kikestan kibalong kena agar kom sutu hangane ka benta ngilek ngira kalis ka jrong panlut kam jing tau hado ngidwai ngimtip ngidwai kai ngijalenti ngimdan jing tau henrei
Jesus Christ uhikai leng bang ka jing dwai ba bangi dwai ide ban dwai rangkat ba ka jing thau kadon ka jing dwai ka Bible kai ka jing dwai ka ba shimet kani ka jing dwai ka bangala ban dwai kat bangamon Jesus kai ka senran barung sikit pulit hang ni don puot ka jing kentien ya ka por phila ban dwai bro sisngi ya ka jing dwai ayu ngila ban dwai le lut pan pong lut ha ka jing dwai ba shimet jungi halam roi halaka kamera Jesus samiet bar shimet ka per gat semni senran ke baning kong ki pulut bon por bandwai ber ki charging it ru ka jing pulut por shimet bandwai ba lo blai kalong ka badon kam ha min step chiteng kanta shi kanta bon kanta pulut por telut dwai lut ai tilut hau blai ngila dai ban sim jingi kai biang ni ka ka bangila dono ha ka jing embangai long kum piang wala hap samadan idon kam kerke bantam ban pendek biang iki how kinjri kadon pat haga Bible ka jing hikai phang ka jing dwai habaya buon ka jing dwai pai ba baddi kani ka banga khamut ban hagani ka jing hikai junga han ka samat ka jing thau jing dwai upong hikai ka kristana korin baba ki dwai kin dwai haga rukom bagi basngap kin la banong amen dan kam ka jing dwai da kaman sim bat ru da ka jing syampang wat langa syaman sim katnu penban ngadon kam ban penan kam ya ka jing syampang ban dwai kat kum ka jing don kam jong ka por kadi ban ka jing thau ka basai ha ka jing dwai na phang dwai lemu ka pni ka jing long kristan ka bang pat san ka bang ngipan nimtip ya ka bang ngipan nganai nuk sai phi khindiat shibo ngayalam jing seng kajudon ke jing kentu ya ginong elam jing seng ban dwai la ban le kata tang ba ka de ban long ke jing dwai ka basai ka balingkot kidon ke nong elam le ke ba mde tam ki dwai ki pulis non ka kot ba hanga i kam ilong ka bale renti namar ha ka jing seng la de pen ba ni pa ti ya ban pulis tang ba dwai la da ka don ke jing kentu ban le phila le ka wai ne ki lingkot thik namar pidon nang ta om ban dwai pidon ta banyalam la penbe ki we pat kinong simenta ya kata kadang ke jing plestang badwai phia pan jet lupa iki khot kot ba kwe dei bat kata ka por jing seng kan ha bana budak lupa mde banang yit kot ba banang stang man wat khot dala yen ke ka plestang ka pentai yu buon u bodon ha ga jing seng ki khot kot ba ka bangi puli kim dei ban buon tan tada buon le si shubu rada khot phun khot kapan sok ignong sngap bekila ban bat ngimla ban pulilut ya baru akiban tang ka Bible ki ba syo aka jingut jongi hindre ni dek tangi kita ki badan kam haki jing seng pai ba ka jing dwai ka de ban long ka jing bo ti bo bleng yalam ka jing seng kam de ban long ka ba jrong namar ka khati no ka por jing seng haka badang don shibun ki banta ki badang dei ban pendap akan mau sisin ngelam gue perlok ngele jing seng sha te suar namar bo lang badang ki khot yo to perlok ngau badang shulong kelabang bodang sipang ki khot yo ban dwai do wieng ban dwai ka jing sher hem u dwai bat hapar bo dwai kan mau ka lok ka bampat IT mu doi ha ka daga jing dwai jing seng pat ba bon ha mu doi ka lok chu ka ba kam sipat ka la ka ba mut lada ulale kata hak memarui ule ka badai ndrei ka baklano namar ba ule ha ka jing seng ba pai ba ka jing dwai ka ba marui ngila ba le ka ba man de ka jing dwai pai ba ka dei ban don ka jing thau ha ka jing pulis sang bat dwai ngimla ban dwai lut ndrei ngi dwai dang ru bat ka jing sno bat kata ka jing seng kumju bat ka jing pulin ne ka tin ka jong blai haga jing seng jing ni lum ja ngo ngi sit khot dwai pen kentang jing ai ngo bat pidon kaman wai thik e kaman ke se don ki ba ngi shaman sim ngi kwa ban dwai hun le sing ngim pat yo ngi dwai lut bro ge burthai don naki ki ba klet ru ban dwai ne ke jing ai ngo don pat di ke la sang baro khadu ki ong stang ini khendiat ker khurin ke jing ai ngo ko ko mi kata la khot ngi ban dwai ke jing ai ngo pin ong kadai sakhinyat ngi bakla kadai bandon ka jing thau ka batikna khnang bak ki baton ka ta ke jaseng ngila banong amen
Kidon ke jing dwai di sya ke jing dwai bamja por ba khot yang i kwa dwai hem ke mensin mla ban chu dwai kap ba phimon dwai specific ya ke ai ke belas ya ke ai belong yang i ban mangali di buat di syaklut pin dwai slem te ke mut ngala wit namar lakwa bandino ya ke sya dwai ong uji Kristus ba utrai haba phi dwai wat bon ktin be kum ki gentle unong dwai balasan ke jing long mensim udwai tik tang kumbala pata dau nang lam ya u pon dwai kidon ke jing ker kupen wai ka bangile ke jing ker wai kam dai ke jing dwai ka bau nong dwai u dwai show blay ne ka dai ka bau yang nang tau blay man ker khu ke jing seng haswa bakan wai namar kataban nang penon kam iki kentin ngi dwai ru kam da long ka babiang namar kam dai setia ke jing dwai karu kam penon kam iki kentin lain ngot ho wei tu ni hap ban ta sungutu syai kadon ke jingin dwai lang ni syam bakani ke jingin dwai lang kala don pha ka balang ka baning kong langim la ban chupulang rukom yaka ban chu dwai lang aboro ke jing don kam ki jing seng pan ban ka jing dwai lang ka don haka ka dor balang hari kasi jeng tiang ipuli haba kawan kari bible ka sedang ke jing dwai lang balan ong mengi ki presbyterian ngem ju dwai lang kam long ke jing berkat ki brio ki bastat kamat ka basaw ka bangi hakni ka jing ya puli jingi hakni ka klaman kadai ka jing ya ine haka jing dwai haka khat ka bafra utau trayeng ong kumni khat ka ba nyau ong kumni wat penchitom yanga la khang ni ka jing khang manta ki khun junga ki ka jing thia bat nga ngamla ban ki bat ban ai me tit yen uni bana po wangala thia ki khun le thia ngamla ban ai ya thoi nga la ubatiet ne la ubaple to nga tiet pimple nga ai khame pimple kenjat sta kejat pimple nga shimdu ma nga tiet pimple nga lek nang ton ni thangit phisia phin hap eman ple berkata ka de ka ji kai ka bau Jesus Kristus kai uni ubriu ngamwan henrei uni ubriu ong phim jubab ngan tiet phindik phinmiatia berka Bible ko ong la ki wat ai namar bau de lok jengu penwan namar kata ke jingyai kerpat jengu undela ki ai ruh u katba u don kam ki prabangai be don kam ka jingyai ne aga jing dwai kadon kam bangai ne aga jing dwai kom ki briu ngi ju ke than man yo pnyang ngi ju ba gilong ki narit ki mula menta be ki don ki jing dwai ki bau blai ong ujubab mardor gidon ke boblai angap ngimdei ban thanyo hapa ngimyo jubab marmar ndeng gidon kambanye ne tiet tiet ka tien ka jong boblai jisu ong pan na fi wat pin sa syam tiet nsa ple fi haba baro bo panu piang jar bo wat syam baru taw tiet nsa ple jisu ai ka pharsi juga dukun thai bo nong bisar ma pin skam mi kani kumba pen satya kare kun thai jau nang bisar ngiru ngile kumta hage jing dei bat ke jing dwai kamat ka basan bat ka bakhat do ka jing juba ngala puli mentan ka khat basi phau na babaro ba pan updiang jar bawat usyam baduta ubatit emple habaro ke jing dwai ka don ka juba teng kalong teng kalong up teng kalong hoi hindai ka don ka juba but hagani ka farsi uni ubri uyo ya kita ki lightly ki pu kumolopan jisu ang pinimyo do mal refi pandu pu ladau khuan upan pu tu ai do mau lada ka do kha nai urup sen ne ladau pan de ka pleng atun yo ya kinang lar sam namar kata terapi ki belum baman pitip ka ban ai ka jingai ba phai ki khun jung phi ba kat nu tam ba ukpa jung phi ba peneng un ai yo mun sim ba khoi hage ba pan do ka jing dei ka jing don kam ka jing thau ka jing ne bat ka juba kilong santli kimat yo Jesus kai yang ngabe de phi ha kan jing doi try kham tam hage jing doi ka be dei pai ba do blen kur khu yang ni ling ba kani ka Bible study hakane ka khalamat manta nam ta ka burang ku jung blai amen tong in dwai ko pa jing ni bab neng ni aingu eme namar
kaktian ka jame kaba mihikai ngi wat kum nu bangingin tuai pan so kemen try lang ba jong kani ka klimat ka babenta kenrat namar ba ka di ka hikai ka jame ya rap ingi ru bangila ban buat ya ka patrai ba don bor ngin wan chame ning kong shwa ha ka jinga dai ka jungi bangin nong ki khun ka jame bangin laru try ban don ka jinga dai ki bai pat teng metip ngim long kom ta pat ngim yang ngim don nong reman tuai melaikai ya rap ingi bangile kom ta ya rap ingi try bangila ban duai ke jing don kam ya rap ingi bangila ban wonder ka ke jing tau ya rap ingi try ba kodo jenga bangila ban ya ini ha kita ke jing don kam ke jing duai ke jing ban aingo mamalong play popular pat pendep pat bajubab ke jing duai ke jing ker khuingi lang baro di ba snap ya kan ke program ka kerteng Jesus Kristus duai amen.